Kani kedai ke All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kesani jana kimat bakongsan jong ka khubor. Menteri rang ba ke Meghalaya Konrad Sangma ulale ye kendo ba dia keren ye menteri rang ba du kari Narendra Modi halur kimat ki bedai ba karoi kaman ha kajela. Mentah Khasi on tap dan buram ye Archbishop Dominic Jala da ki jingle niam ba ki jingle buram ki bekerpang. Bat dan kam ban kentiu ya ke jing penisok surong kenang ban yo lut ya ki jing mentoi na ka Act East Policy ong menteri kena jong ketna Transport and Highways jong sarkar India UVK Singh ki khubor ki babnia menteri rang ba ke Meghalaya Konrad ke Sangma nim ke singi ulai kendu ya menteri rang ba du jong kari Narendra Modi bat ulai yo ban ya keren bat halur ki babun ki mat ki bede ba karoi keman jong ke jela ki bekenthop ye ke jing kentiu ki kam ye lekai da ke jing penbiang ye ke jing don kam ki bekongsan na ke bentak National Games ke ban long ha ke jela bat ru halur ki project ki bagan na katenat Social Justice and Empowerment jong ke sarkar pedeng menteri rang ba ke Meghalaya ulabu ru hakmat menteri rang ba du ye ki jing kerpan na ke bentak ki jing tei ba ki jing don kam jong ke jela na ke bentaban penlong ye ke National Games bat menteri rang ba du ulak ular ba on khmi ye kini ki jing kerpan bat jing terwa bat ru ba ki jing pentre ye ki project kin long kloi ban la ban pendep ha kapor haswa ban wan ka National Games Hakani gejing kendu le keren ru hakabede ba ki project ki ba kongsan ha Meghalaya ki ba kenthop ru ya gejing tei ya ka ying darbar thau an ke jela menteri rang ba ka Meghalaya ula khot song baru ya menteri rang ba du kari ba unwan sa ka jela na ka benda ka water conference ka jing pli ka jing pentre kam ya ka piggery mission bat ban pli ru ya ka NIFT Shillong ka jingle niam bat jingle buram bakhadu ya Archbishop Dominic Jala kan long mentakasngi ya ka met jong ni nongelam barang badu ka balang Catholic jong ka jelan niam ba Shillong labu ka yeng mani Maria nongerap ki Kristan halai umkra kanang ban aila dikipat riunget bakin penlong jung duai bat ai buram khadu Protem Chancellor jong ka Archdiocese Father Jimmy Marngar ula kerpat ikipat ba ki besong basa asor Shillong bat ki banak hapsor bakin umwan ra kali ha kajing wan sa kajing li on tap dan buram ye Archbishop Henry bakin wan da ka baya kejan kanang ban pensting ye kajing khap ngia kali Haswa kini kajing kerpat na Father Marngar na kaliang katanat pulit jong ka East Khasi District ru kala kuntui kipat ba ki bawan sa kini kajing li niam bakhadu ye Archbishop bakin ya da ka kejat ha kajaka bakin wan diki kali kanang ban lait na kajing khap ngia ba kajing deng kali Kamas bakar pang jong ke jingle buram khadu yo Archbishop Dominic Jala kan sedang ha kapor si beje no phaisi kumba khat ringut ki bishop gen wan sakani ke jingelang on tap ya ki jing kinyamas on penya de Archbishop ka Guwahati Most Reverend John Mulachira ha ke jingeran katlang o President jong North India Bishop Conference Kiwe de ki kendam kilendan ki ben poi sa kani ke jing on tap ki kenthob ki he sarkar ke jela lemba ki nong mikmat na kiwe ki kunhun balang Kristan bat na kiwe ki jing niam ka ying bisar bahakli do jong kari ke Supreme Court nen ke si gala ai jamin di menteri barim ketnat platengka jong sarkar India ubana ke seng Congress upi chidam baram Arbnai hadian bula syakem haka kenun tokit Central Bureau of Investigation haka bede baka kambam sap INX Media ka kenun kinong bisyar ke bahapo ke jingilam jong Justice R Banumathi kala kentat nyo ia karai bala ai haswa da ka Delhi High Court haka lai potrik unai lur ka bam sim pediang ia ke jing panjamin jong chidambaram halur kani ke jing ujor persya yu kani ka kenun kinong bisyar ka bakenthop ru yu Justice ES Bopana bat Justice Hrishikesh Roy kala ajamin yu Chidambaram rengkat baka kuna bau haban siu kum ka personal bond ka basilak tengka lembat ka benda ka bay rengkat bat ka tei ka dor kani ka khubor ka wan sapina ka All India Radio Shillong ka jingilang ba arsngi preng kita nak sarkar jong ka India baka Bangladesh ki bay dei hakikam khai pateng bat kiba khmi ya ki kam ki bede ba kalenti ki surang kala long ha Guwahati nen kesngi
Kibledan kat Khasi pilih nin Khasi ki kentu be Menteri Rangba ka Assam, Menteri Rangba ka Tripura, Menteri ka Tanat Commerce jong ka Bangladesh utipu Munshi, Menteri khna ka Sarkar India na ka Tanat Road Transport and Highway VK Singh lembat kibi-kibi. VK Singh ulaong baka jingile esitam jong kari India ban kenti we ka yok kot jong kari $1 trillion kan long ru ka jong mintoy ka Bangladesh bat ka Myanmar. Ulaong bakari India bat ka Bangladesh kidon kamani trelang kanang bani yo lang ye kijing mentoy. VK Singh ulaong badan kaman kentiyo bat penbahai kijing peneso surong kanang ban la yo pura ye kijing mentoy na ka Act East Policy. Menteri ka Tanat Commerce jong ka Bangladesh utipu Munshi ulaong bakari India kadai ka parlok ka bajunom jong ka Bangladesh. Menteri ula kentui kari India ban wengno ya ka jing adong ka bakhang ya ka jing salan ni upian na ka daw baka Bangladesh ka sanya kari India ban yo upian. Ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited kabalong ka Tanat Sam Boarding jong ka Jala Meghalaya ka pentip bakan don ka jing penlip boarding na kabentaban tray yaki kamaramon ha ka Happy Valley Substation ka Balai Pulai Lak Hatway KV ha ka arpu sautri Urisa me do ka por khandai bejimin step adu san bejijan met. Bat kidong ki ban syakta ha ka jing du boarding kilong ka Jaka jong ka Assam Rifles Happy Valley MES ka Madan Dating Mauble bat katu ani ki benta jong ka Light Core. Ka office jong ka Krishi Vigyan Kendra KVK Giant Hills West Giant Hills District Jawai da ka jing trailang bat ka Giant Hills Development Society hanin kasi kila penlong ya ka program pentip ba ka basismi halo ka rukom aisbo iki jing thong bat ru ya ka program ai jing kai halo ka jing kentiu ya ki kam rep kum ka rep jhur rep so rep sentiu ha Bishop's House Lumbi sentu uba bright star cermang ubalong MDC jong Jawai North ulalong kongsan hak ni kasngi rengkat ke jingi don lang u Dr. D Paswet ubalong senior scientist bat clear nong peniat ke KVK Giant Hills. Haba ajeng kran ni kajing lang u Dr. Paswet ulaong baki pat ba ki don kamban sutu sepang ki jing julor ki baja na ka ba ice bo dawai hak tung katem wat la kajing penmi ka paho haba pentri kam ya kani kajai rukom ram. U Dr. Paswet ulaong ru baka sarkar ka deban pensilur ya kinong rep ban pendan kam da kasbo mariang na ka daw baka long ka bamdu ka bala ban pediang da ka kendo klem da ka pat e ka jing baha bat ka bam ka ru ya ka mariang. Layo ban kurup ikitiar penbethe na kawai ke yeng ke badan haga sor dipu ke bahak Karbi Anglong jong ke Jela Assam bat la kem yo we ubri ha ka bede ba kani ka kambe ande tu uhe pulit hadian balayo ka jingtep ka batikena ka kunhun ka bakunthop ye ki pulit ka Assam lembat ki CRPF kilalit ben khanra ye ko be ki yen sa briu ha ka than dilaji ha dipu ha ka la asing ublei min mir bat kilayo kurup ye ki tiar penbethe bala tep ha ka plau yeng laong Deputy Superintendent jong Tanat Pulit una head karisma haka bede bakani kijing yo kurem lakem no yo we brio bala tep kerteng kum ulalchan chok f to sing kibabun ni kidukot jong ka yendor bar Tripura Tribal Areas Autonomous District Council TTAADC kile so ye kijing penbena banwan ra ya ka no confidence motion kataban penpaw kijing bam sania su ya ka executive committee bala yalam da ka left front da ka bakno bakam sim lala ban penurlong ya ki jingden kam ki bakongsan jong ki patba ya ka ni ki jingpen bena bala ya soy ki khatsan ngut na pedeng ki arpu prangut ki dukot jong ka TTADC la ITU chairman jong ka council Uranjit Dep Parma hakala su blay ban pentip yu halo ni kaman katu kani ka khubor lakot ka balawan shapi na ka All India Radio Shillong ha ka port pravajing ni so pat ka Delhi station na ka mantaki khubor ki banwan naka